Ka election MDC kadang syudep kaladai ban penkendit ya ki arteli kiseng senrop jong ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ba kentup ya keseng NPP bat ya keseng UDP ru bat kadau kalong ba Chief Executive Member ke jong ke Khasi Hills District Council ula syarem ha kajing yele nanong thamai bat nangta sa shibon ki MDC jong keseng UDP syak kendang ha upai lang ke ri Khasi Jantia ha ki election badang syukut shin ka NPP kadai keseng kabayalam ya ke Sarkar kadon menta tang sangut ki MDC kat ba ke UDP kadon sangut ki MDC bat habaken na kitai ki jingken kapan i ba ke NPP kanom job setia watang ar nilai ngut ki MLA na Khasi Hills bat wat ke UDP ru kumju bat haba kami kane ke jingken kapan i chai ba kitai ki arteli kiseng he indu jatno ha kane ki election MLA arajar arpupra kabanlong satang arsnem tam ai na benta ka Jantia Hills ke jingi kren kam dadon jing mutan namarba ki constituency kirit palat bat kumta ka jingken kam dadon jing mut satya namarba lada ke NPP ke job da khat lai ngot ki MDC hanrai ke jingbun pa jongka kan om tam satya sya ka ar nilai ngut ki MLA bat ke UDP ru kumju kan wan hi ha ka te ke jingken bat haba kelum ya kitai ki arteli ki district council kaba ie kalong ba kitai ki atli ki seng senrop kin job watang hapok prangut ki MLA na ka jingdon kaba live hunrutli ki constituency ha Khasi Jantia Hills ka election MLA kani kala up hakmut bat kinong ilam jong ki seng san partai ba kanthop ya ka NPP UDP Congress bat HSPDP kiladai ban kelathia keladem yaladi bat haba supit narut lai la idai ba kini ki kli kin hapno namar ba kidai ki jingthau ki bamlar kam satya na kitai ki jingkhen haneng la kdeu shai bakal air persha NPP UDP ke jubor bha bat kumta ka jingkhen ka badang up ban yati bnia kandai na Karo Hills bat ke election sha ka district council ha Karo Hills kam da chngashu bat lada ka jubab kan wan hang teiru ka ju kadur kumba kalong ha Khasi bat Jantia Hills kumta ke NPP kalahap ban ai khubleno bat upai lang jong kecela bat lada ka result kan jia kumbajia ha ke election MP badang syudep kumta ke Sarkar senrop hau arjar arphupra kan la ban urlong hapdeng jong kilai teli ki kenhun bat kitai kin kenthop ya keseng WPP nangta ka kenhun jong mukul sangma lembat ka seng kongres lada kan yokhur ha ki katokat ni ki jaka ha Karo Hills